Lah ban leit khyrwit tyngeh biang sa shisien ka ri Russia da ka thma pyrshah ïa ka ri Ukraine. U President ka ri Ukraine kata u Volodymyr Zelensky u la ong ba u la ïakren halor ka jingthmu jong ka Ukraine ban thied haduh 90 billion ïa ki tiar ïaleh thma jong ka Amerika lyngba ka jingbei tyngka na Europe ha ka jingïakynduh jong u bad u Donald Trump, kynthup ruh de bad ki nongïalam ka Europe ha White House. Katkum ka kaiphod jong ka Financial Times, ki jingpyntikna ïa ka jingshngaiñ ki kynthup ïa ka jingïateh kaba 50 billion bad ban thied ïa ki drone bad ki company bad ki jingïateh jingkular kim shym la kdew ïa kino ki tiar ba ka Kyiv ka thmu ban thied. Hynrei ka Ukraine ka la kren shai shaphang ka jingthmu jong ka ban thied ym duna ïa ka 10 tylli ki tiar ïada suiñ bneng Patriot ba la shna da ka US. Haba kren ha ka jingïalang bad ki nongthoh khubor hadien ba la wai ka jingïalang ha White House, u Zelensky u la ong ba ka kam ka dang don hapdeng ka jingïakren ym pat lah ban ïasoi ïa ka jingïateh kaba tikna. Ka Kyiv ka la kyntait ïa ka jingtyrwa jong u Putin ïa u Trump ha Alaska ban pynsangeh noh ïa ka bynta ba dang sah jong ka kynhun shipai ha khmat katkum ka jingsiew kylliang ïa ka jingmih noh jong ka Ukraine na ki thaiñ mihngi jong ka Donetsk bad Luhansk kiba la shah knieh ha ka ri Russia bad ban ailad ïa u Putin ban pynurlong ïa ki thong ka jingthmu jong u. Katei ka jingïakynduh jong u Zelensky bad u Donald Trump ka long tang hadien ar sngi jong ka jingïakynduh u Putin bad u Trump ha Alaska ban ïakren bad ban ïa pynbeit kumno ban wanrah noh sha kaba kut halor ka jingleit hiar thma jong ka ri Russia pyrshah ïa ka ri Ukraine. Ha kaba ha katei ka jingïakynduh jong ka Russia bad ka Amerika kam shym la mih ne paw kino kino ki dak ki shin ba ka Russia kan sangeh noh ïa ka jingleit hiar thma. Hynrei la shu mih paw ba ka ri Russia kam kwah shuh ban mih na ki katto katne ki bynta ba ka la ïoh ban knieh na ka ri Ukraine, hynrei ka kwah ban ïoh long trai noh shisyndon ïa kitei ki jaka. Ha kawei pat ka bynta i kumba ka Ukraine kam shym la pdiang ïa katei ka jingkwah jong u Putin bad ka Amerika ka lah ban kyrshan biang ïa katei ka jingkular ban thied tiar thma na ka Amerika hadien katei ka jingïakynduh biang jong u Volodymyr Zelensky bad u Donald Trump.